nang serkai shushu ka jingya khun kile no hotes persha bat ki sipai kari Amerika kumbakla siat hi ki sipai kari Amerika yala ka jong ka lingsunya khun thma katnang mi kisngi bat kisnem haba persang ban ngam chili halor ka jinglong jingman hapo jongkani kasla perthai la ikop ban shuong no bakathma ba kabalai kalajan poi har rendang satang ban ptheino namar kat shabangi pen phayala ki jongki khmat pat kiskor layu i bet satang ya ka jingyale pat ka jingye bom ka bam mar kaliang hapreng kunhun le no bapher bat kiri ka perthai kumjuru de ka jingya tenju bor kawai kari ya kawai pat bat kidak jong kathma ka ba he tam kaban saja kalong namar ka jingdon banta kiri ba khan bor tam ha ka perthai panya don banta hakum kite jingyale kabala ban jialong balada kiri ba khan bor kum kari Amerika bat Russia kin penon kamno daki misail ba khan bor jongka hangta ken kathma ba balai kan sajialong no menin ka step jongka sngi sajan ki sipai kari Amerika kila penlong ya ka jingther ka bajurba haki benda jongkari Yemen kabalari dengan daki kenhun leno hotes kibalalong ki nongshun bat thmai jongkari Amerika hadin bakte ki leno hotes kilale ye ki kam pentrim jongki khamtam haki benta jongka duriau ba pasau dakba kuruptu ye ki chat jongki weipat kiri badai banya lengba nakate ka duriau ba katba ki sipai kari Amerika kidang penlong ya ka jingther ya ki leno hotes naki benta jongka te ka duriau ba kabasau lengba ki lingsunya pom thma jongka layathu baki sipai jongkari Amerika hi kila kumyo siat bakla yala ka jongka lingsun FA-18 Super Hornet hakba ki arngut ki pilot balap penher ya katai ka FA-18 kila shulat salit naka jingyap hakba wei na ki arngut ki pilot ulaman saw jurba bat yakani lakam hi dakatanat sipai kari Amerika kibatrekam lengba kari Israel hakane hi katayau ki leno hotes kila ther pendet kensan daki misail jongka shaki benta jongka nongba telef jongkari Israel patru de yaki jaka sipai jongka hakba kelawan ra yaka jingjot jingpra kaba malu mala yaki school batki jaka putiar ki sipai kari Israel patru de ketu kaningut kila mensaujur handrai don bok simladon balayap hakatika jingther misail daka kenhun leno hotes namar ka jingla kidum jongkari Israel ban pen prano yak teki misail tang ha siteng soin hendrei namar ka jingbun palat jong teki misail don ketu kani napdeng teki misail palather da katika kenhun leno hotes om simlala shu ban te lakam kilahap haki benta pedeng jong kan nongba telef klem da pen slam hadin jong katika jingja nakaliang ki sipai kori Israel harangkat ki sipai kari Amerika kila leipan kruet dakan nong keliang shaki jaka trekam jongkateika kenhun leno hotes kibahap hapo kari Yemen kabadai ka jaka trekam bakongsan jongkateika kenhun leno hotes kumta lada ki sipai kari Amerika ken dangyai pteng kumte banyai thuet ia kit khot kateika kenhun leno hotes omslem bakateika kenhun kansa dujaj haki sipai baklain bor jongkari Amerika hanrei pat kaba menta kalong bayo le se kit khot ka kenhun leno Hezbollah bat leno Hamas kin ngamlang hakte ka jingyale kum kadak ban yada yala ki jongki parlok namar kumba kapau kite ki lai ki kenhun leno kidei ki baju yai kersan bha kawe ya kawe pat haman kisin jam jongki khamtam kidei ru ki ju ki kenhun leno baju yo ya ka jingthe jingerap bakerpang lengba kari Iran kei kaban saja shishu nang ne syakmat insa persang ban ai jingtep ya kat kabaja kabalong habreng ka jingele jongki